Kadong se self help group mau korwat lesi kalong ke SSG ka banikong haka jalawan mi yaki sanitary napkin. Ya kate ke jingtrikam jong ka SSG kabodon hapok shatri jongka kalong AV Village Organization mau korwat lawan man plipai ba da ka DC jong ka Southwest Castles ka kongsi khargongor. Na kaliang ka DC kala ay ka jingiro ya kadong se SSG ka balapnya yaki jingtrikam klampen kot tang haka kensyo airam ne ban up iki scheme na ka sarkar rei kala yang halaki jong ki jat ban yarap iki para kanthai. Syukur ban ongru mentakasi ngas ngukumen hadu kata-kata ban yoi ba pila ya nang pur pila nang ya kiu mo sya kajing ai ya ka imlang salang ya kan ka unit ka ba phi pliru mentakan ka unit ka de ka ba dan kamha ka sanitary part unit mo kam dei tang ka unit ka ba pila ban ya kamai kaderu ka unit ka ba pila ban yarab ru ya kibriu kaderu ka unit ka ba dei ka unit jongki long kme namar yakidi ki sanitary pad ki mdei tang barokhat hingi dan compare langi long ki baruspa ki baduk ki basong sha po sor ni ki basong sha nong kendong kaderu kadai ka health issue kani kamdei tang ka ba ngi supet o ba shna ibe itiar banya de banya kamai kamdei ka tafi don ru ka social responsibility haba phia shim khia ban tre ya kani ka kam kani ru ka kadai ka health responsibility ka ba phishim ngasutanat ru ba phia shim ya kani ka unit ban pentri kam hangni U Block Development Officer jong kamau korwat sin RD Block uba FB Basan ula kentu iki pat ki SSG ban mi syakmat ban seng ki kam lejong katkum kasap affair bakidon kenang ban rat dingkhong ya ka jingduk jingkerdu ka grup ke jongi ke jing sisa ngidang yat lenti tang ku bashi snem siteng padakani ke jing yat lenti ke jongi ho ni mat e ki jing ka grup ke jongi bat akajuk ka poru ka don ru ka plan hangi kum ka grup haba naduk bangi form ya ka group ngis nguthu ba kadon ka im support jong kini ki SHG tingla don ya ka plan but dealing ba ka jingwan introduce ya kani ka project sanitary project hapo office ka hall jong BDO ni pomokrwat ngalayu asngap ya kata but kata klarung ki jing perkhat jonga bat ngawan ra ya kata hapo jong ka group ru abang la ya thu ya kata ka sngeu tenat bat dakoi ka sur ngirai baladangi yo ya kalat kelenti ngin syem ya kani kum ka wei na ki project ki jongi bat ho nila yo kata ka jingkwa ka jongi kala urlong sisa da ka jingdor rekat ru ka jong ublei bayarap ru yangi ya ki jing kecil ki barit ki jongi kum juro ya ki jing yarap ki bangi yo nang ni bat nang te bat hau benai Agos jong kani ka snem arhajar arkau pede layo ban order ya kitiar kiba ya dei bat kani ka project ke jongi lingba ka dukan CSC kamut niat rengkat bat kani ki CSC kan te hadin kumpakat tu kat di benai ngiru ina ngi sngulung amo baki slam kitiar but na how ni benai Oktober pede hakati yeu ke bakadu ngila receive pede kini kitiar la 1 point berki 1 point ru hadu ang ya po yeng kabai kum ka group ngila jet ya kani bakan long kata ka cottage industry ke jongi te la 1 point hadu ang ni but nang tu pede ngila shem jing ho namar ba kumnu ngin snai kini ki pants namar ngim yo training sa kawairu ngim itho ikini ki raw materials ki ba ni receive mangi but hadin nang tu pade handa ka jingyarap biang jong kini kinong tray CSC te ngila isdang ban itho ikini ki raw materials but ni study ikini kawai hadin kawai nang ta pade ni isdang saban shnai ikini but ngila shnai ikini kendiat peli ngila ban penmi ngimpat dang tang kendiat peli but ngimpat bo hi akador kat no bangindi kini ki